Kakun Hinyotrap National Awakening Movement, hapo kajingalam uba Thomas Pasa, kilalit banbu da kador khas siya ka Office Labor Commissioner Shillong, bandawa bade ban pinkiyo ya kador Baibelas ngi katkum kajing betha jong ka Minimum Wages Act 1948. Habakren kilat pathai khubor, uba Thomas Pasa uloong ba hadian ba katnat labor jong ka sorkar jela, kalapin mi ya ka notification ba kalapin kiyo ya ka Baibelas ngi, lalabru ba ya ka jingpin kiyo Baibelas ngi, kalong artingka uba pasa ula benrap ba kani ka jingpin kiyo Baibelas artingka, kami hap syu bat kejuk ke baminta na kabinta kipat ba kiba imja la kadai hakitna sorkar ba pher nani hiki organize sector ru. Jongi dang hakini sini kini ki arlai sini beladat ngila yo ya kawai ke notification ke balak penmi lemba ka labor office jong ka sorkar jela hakaba kila revise ya kini ka daily wages lani kata ka bai sini ka bai belas ni ka ba ka labor department ka penmi ka force ka por bat habang ilap ya ka increase ni ka height ngilap baki penkiu artengka ti artengka te haka juk ka mentale se kamlong reasonable show dak dak ki ba ki ba imja dak ni daily wages lagi de kita sarkar go fair ne lagi ki organize sector lagi pai kmat shadin kandian ka minimum wages act 1948 awan ra ka ada go gejung tu banyada ya ki nong balaski lagi belah ki office sarkar ne lagi sunu dak jung tu bakin yo kata ka jing siu ka balong kaba biang dak bata bakin yo ya kata ka jing im kaba la banim la ka pam kadi ka puli ka puti lani haka puli ka ni ka ki jing sumar ki fair ada habang ila mentah pada kini ki jing keu ya ka daily wages dak art kal se ka long ka pursya ya ka jing tu jo kan ni ka 1948 ni sau tu ba kani ka jing penkeu ba mi da pokok labor department mentah ki penkeu ya ka VDA ya kata ka variable diners allowance ka bakat kum ka 19 act 1948 ki hapan penkeu but haba ki penkeu ya kini ka VDA ki hape ya ka consumer index ka bala ale da ka labor bureau da ka jing tu ba kani ka jing keu dor kan ya habru ba ka jing penkeu ya kini ka VDA man kan riu benai but habang iwan ikendu ang niya po ka office yung ka labor department ngiso tu ba nakalang ka labor bureau ro ki claim le phai tanga study ka ba janai te bantip ka no sisa ukhau la kiu ka no ko umpanyang ka la kiu ka no usau la kiu ka no ka petrol ka la kiu ter bakin yo eta ka dor ka walong reasonable bat ngilap ba nakalang jong ka bureau ro kipen i tai arten ka ijing kiu hakini kin riu benai bat ngi ngitip kung kipai ba art kat kam desu kam long reasonable hangno kaban poisa i labor commissioner nomor ngatre hakani katio banwan in one i labor commissioner bat mai ti inyo ban study ya kani benta nakale ka jog ka bakham jure i ban ba hakini khnet banagi beradab ilawan ban ya kendu ya kani ka jug office daga jing temu bat ka jing dawa badai ban penki no ya ka basic jong ka daily wages om dia jaga VDA the basic kadai baik stagnant kumbakalong menta kadai life spa nam taki on skill jaga VDA ka keu man ka nriu bana jaga hakini ki bana ki berada ilawan ni kendo ki air ngaji ko ba kas labor department kadai ban penkeu no ikani ka basic ru but ngila penpower tu kapor ba let's say ka labor department lani ka government of Meghalaya kalau penkennya ka minimum wages act 1948 markat kum ka minimum wages act ka section ka balai subsection B ka tho ang tu ba ka sarkar jela kariban penkeu ya ka basic jong ka minimum wages hapo sansna kum bagalong mentahi ya kan ka basic la penkeu hau arja khat para dela ngi chim arja khat para hadu menta kala tam yusan sansna kamut kalau ini violation ya ka minimum wages act 1948 nakali ka jungi hadin bagi wan benya iyo objektif mana kalian ka labor department kilapha ki proposal siapa ka finance department
Man pen kyu ya kini ke basic. But let's see kikam kisakut apa finance department.